India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kajing yakun persya ikil eno kabalani alakam Muslim ka operation akal hakathan balong cloud jong ka akal hakul gam district. Lapan sangi eno hadin kar asngi ya kane kajing khynra la sedang hakachita rek unailar hadin balayo ya kajing tip na kinong sentat chapang kajing don jong kikin hun eno hakati kathan. Ya kane kajing khynra la sedang kat kum kajing tip bala banget ki bala pen I ya kajing don jong kisan na nen riungut ki eno ki bala tayar bahaya lade haka cloud ka barben jong ka akal gulsan. Ka klau ka long ka jaka ka barben bat ka balong krem bat kumju ka basharing bah. Kani ka jing khynra ka deshi benta jong ka jing yakun persya ekikan hun leno hadin ka jing thombor jong ki leno hapa halgam haka arku artarik uyayong arajar arpusan. Kadai ka jing pentri kamlang jong ki shipai ka tanat Indian Army Khynra Corps ki para komando bat ki ragristri reflies ki pulit jong ka Jammu and Kashmir ya ki kanhun special operation group bat ki pulit ka tanat Central Reserve Police Force ki badang penong ya ka jing let tuat khnang ban yo penyap ya ki leno ban penduk jat ya ki kanhun leno ka than bat ban penduk jat ya ki kanhun leno ba ai jing karshan hasau Kashmir. Haka citarik unailar kikan hun pahara kilas jangi ke jingkir bat jing khynra hadin bakila yo dia ke jingtip batikna. Kani ke jing khynra kelawan ra ke jing yasiat ke bamar kliang. Haka ba kile no ki balari lupa haka teka klau kilasiat ya ke hun jong ke shipai haka ba uwe na kile no be trailang bat ka hun lashkar e taiba uharis nazirdar ulasha penyam. Lalap ya kamet jong u ringkat bat ki suloi AK-47 bat ki kuli. Kajing siat bamar keliang kabalajah kapor bapenlong i kajing let tuat leno haka artarik unailar berkalai tarik unailar. Kumbala ya tu ketelong kubor laong bakila don salaingut ki kleno ki bala syak peniam. Haka bakane kelapan kiyo kajing don jong ki leno bala syak siat syak kisan ngut watla ya kamet yap jong uwe patla padu mentah. Ya kileno ki bala syak penyap latip baki dei ki dikhot jong ka kanhun TRF lane lashkar e taiba bat we ushipai ula mensaw hakane kajing yasiat hakapor badon kajing le tuat ya kileno.